kane kade ke jethu khana shapang jo ke jing im bar ke jing yai din ti jo Joseph ubadeiru khun ubakhat wei ju Jacob na ka tanga ka baar ka jong u ka rakhel ya kane ngilawan lapru kat kum ke kitab Genesis ka lunong ka laipon yo hadu ka lunong ka sanpho kumban supin kan mau hangi ba Jacob udan saungut ki tengah na ki di khat arngut ki khun senrang ki jungu ka tengah ka baning kong ka le ka khun jung ulaban kala khai ki nyungut ki khun rungut ki khun senrang bat ka wei pat ka ki khun kun thei bat ki ta ki long u Roben u Simeon u Levi u Juda u Isachar u Zabulan bat ka Dina kalau ka baar pat ka de ka rakhel ka de ka para jonggale bat ka deru ka tengah ya ka ba Jacob ula ya ka bat na ka rakhel ula don arngut ki khun senrang bat kita ki arngut ki khun senrang ki dei u Joseph bat u Benjamin ka lok ka balai jong Jacob ka de ka Bilha ka de ka Sakri jong ka rakhel bat ba ka rakhel ka airu ya ka de ka Sakri ka jong ka Bila ha u Jacob bakan khakhun na ka bata ka rakhel bat ka Bila ka khai ki arngut ki khun senrang bat kita ki dei udan bat u Naphtali bat ka tengah ka basau jong u Jacob ka de ka Zilpa ka de ka Sakri jokale bat ba ka le ru ka ai su Jacob ban khakhun na ka banta jongka bat ka khai ki arngut ki khun na u Jacob bat kita ki dei u Gad bat u Asher kumta ne ki khat arngut ki khun senrang ju Jacob ngakwa ban phai menta yu we ne ki khat arngut ki khun bat uta u dei u Joseph kumbangi tip ba Joseph u dei u khun u khat we ju Jacob na ka rakhal balai ka penlong ye ke man ju Joseph ban dino yu Joseph ka dau ka ban ningkong ka dei namar ba u Jacob u kham it yu Joseph ban ye ke man ke jung u bat ka dau ka ba ar pat ka dei tang namar ba u Joseph ule thu ye ka we ke jing pho sniu ye ka ba u ula pho sniu hakmat jong ke hemman ke jung u bat ba ka ta ke jing pho sniu ka bala penlong ya ki te ke hemman ban bisni ka long ba ule thu ba ki sokau jong baro ki te ke hemman jong u Joseph ki ladam ha utau sokau jong u Joseph bat kane kala nang penbita susu ya ki te ke hemman kat hadu ba ki ladino yu Joseph sha ki nong median tangda ar photulik isbai rupa ladi yu Joseph hagaba uladon khat nyusnam garta bat kita ki hemman ki la peniap yu wei ulang brat hangta bat ta de ke snam haga sopti ju Joseph bat ban ye thu pat ye kata ga jabaro ha u Jacob ukpa ju Joseph ya ga ba ki le thu ba u Joseph ula sak peniap ha kim rat klau bat kini kinong median kila dino yu Joseph sha kinong Egypt ha u wei ni ki rangba sipai jong us imparo bat uta udei u Potiphar u Joseph hari Egypt u Joseph udei ubriu bahok bat ubayait ru haga jinsisha u Joseph udei usamla uba bhabriu bat usamla uba biang ka renjat nadong sedong bat u Potiphar ula ik bat shania hadu katta gata yu Joseph namar u yoi ya ka jinglong ka bahok ka ba lui ba ka jinsisha kabadan hau kum tau la syane lut hau Joseph habu le keleng saudong ha ki kam jung usim kum urangba sipai hanrai ha ka wi ka sngi ka tengah ju Potiphar kala yo i ka jing bhabriu jung Joseph kala pensoi yu Joseph ban ya kelim no obat ka hanrai u Joseph syam la tre satya ban le ya kata namar kalong persa ya ka mon ka jung ulai ka tengah ju Potiphar kala penbor bun sin yu Joseph dagaba kala krok la kjor yu Joseph wat ban penbit da ka spa ka pau ka jongka hanrai u Joseph pat ula kernga ban le ya kata namar ba usngu thu ba kata ka de ka pop ba ka pop san khamtam ka de ka tengah ju kunrat ujung u ha ka ba khadu ka lok jong Potiphar ha ba ka sngu thu ba kamla ban penbor ju u da ka ba chukro bat da ka chukjor kumta ka sedang saban berngam yu Joseph barada umla ban le ya kata kam kan sa thap yu u hapo jong ka patok kumta u Joseph ula rai hangta kum usamla jiu ban ong ba ka bha yanga bangan syong haying bendi ban ya ka bangan le ya ka pop persa ya ka mon ka jung blai bat ya ka tengah ju kunrat ujonga u Joseph tedot u klemon setia ban le ya ka ta ka e ka tengah ju Potiphar kalong kumta hangta kala persang ban bat bor yu Joseph bat ban le bejot yu dakabor hanrei nagalang jung Joseph tre hitedat ula pet no bak nangta bat bakala bat ru yu Joseph hangta hagaba kala yo ban bat ya jan ke jung u bat ba ka jan ke jung Joseph kala don haga kti ju ka tengah ju Potiphar bat kala pertap riu hangta daga bakala ong ba u Joseph ula thmu ban bat bor ya ka bat kala ya thu ya ka ne hau tengah jongka u Potiphar bat dei hangi u Joseph ula syakam bat bola syak set batok no hangta u Joseph usngau thu ba kam de yu ban penpai ktin ya lu jong u kunrat u jong u hanrei ula rungbek hapo jong ka patok kumbala ujor dekat tengah ju Potiphar barba ublay ula sngub ha yu Joseph bawat urang ba nong apatok ula shania yu Joseph bat la ong ba u Joseph ula peniyat bah wat ya ka patok ru namar uta unong apatok ula shania mat bat mensim halor juga jingtre ke bah bat ka jingtre ke bahok jong u Joseph
haba udon hapo jong ke patok. Ublay ula kentiu ya ke jinglang babha jong Joseph haba udon hapo jong ke patok. Hagaba unong rak khuri bat unong rak pu gila pok sniu haba kidon hapatok. Joseph ulbatai ya kata jing pok sniu bat katai ke jing pok sniu kala urlong tekat kum ke jing batai jong Joseph. Bat kita ki jing pok sniu kila long kum ne. Unong rak khuri ula thu ya ke jing pok sniu ban ong ba ula pok sniu ya lai tili kitna ding so wan. Bat I kumba kidang shu sulut. Udang sulak phu sentiu bat ki renjup so jong u kala sei da ki so wan balai bat ka khuri jo pharo kala don ha ti jonga bat ngala shim ni ki so wan bat ngala kham ni ki ha khuri jong u pharo bat ngala ai ha ti jong u pharo bat u Joseph ul ong ba kita ki light li ki tnat ki dei ki lai sngi basa lai sngi u pharo un sa plak no ya me nang ni bat men sa troi ha ka ju ka kam kum ba mela troi baro sikata kum u nongra khuri jong usim pharo hanrei u Joseph ul ong yu ta u nongra khuri ba un sa ken mau lem yu Joseph ba ka jingrung ying bendi jong Joseph kam dei ka jing sisa hanrei ka dei ka jing syukor jong ka tengah jong u Potifar bat sa unong set kepupat ula pos new ba ula ra yagi lai tiliki kriya haga klik ke jong u bat ki ha kita ki lai tiliki kriya haga kriya ka ba kham sajrong du ki don lut ki jingbam ya ka ba usim pharo ula bam hanrei kendit ki sim ki la wan bat ki la bam no ya kita ki kepu ki badon hajrong du jong ka kriya ka ba lobu haga klik ke jong u Joseph ur batai ba kita ki lai tiliki kriya kepu ki dei ki lai sngi bat hadin laisi upharo usa kentiu ya ke kli jongme halor uding bat unsa sedin ya me halor jong uding bat kisim ke sabam ya ke do jongme name ong u Joseph bat shisha tang hadin laisi kadai ke sngi lingkho sngi kha jong upharo bat ula penlong ya jingkhawai bat ula pelai yu nongra khuri bat ula pasi no pat ya utau nongra kepu thik kum bala batai de Joseph hanrei uta unongra khuripat syam la ken mausu ya ka e bu Joseph ula ong bat tha hau watla ne ka lang ju uta unongra khuri ken mausu ya ka e bu Joseph ula ong hau hanrei u bleipat kwa bu Joseph undon hapatok hadin arsnam upharo la phos new ya ka wei ka jing phos new ka bala bu jing e ya baro ki rustat jong rijip ban batai ka jing phos new jong usim pharo bat ka jing phos new ju usim pharo ka longba ki nyotli ki masi ki rai kho ki la bam ye ki nyotli ki masi ki besngai kat hadu ba uta unongra khuri ula kum ken mau tek ki Joseph kumba ula batai u hapo jong ka patok bat thik kala jia shisha kumta ula ya thu ya kane baro hau pharo saphang jong u Joseph badba u pharo ru ula pha khot u Joseph na patok bat u Joseph ula wan hakmat jong pharo bat ula batai ya kata jing phos new jong pharo ban ong ba kita ki nyotli ki masi ki basngat ki de ki nyo snam ki babha bat kita ki nyotli ki masi ki rai kho pat ki de ki nam snu ki ban saja nang ne sakmat bat ki jing batai jong u Joseph yo pharo kala pen pek ye ki khmat jong u pharo ban lap bat ban yu I bo Joseph u de bru was start bat u bru u bahok kat hadu ba u pharo la thung yu Joseph kum u prime minister jong ru Egypt hagatu kapor ba un peniya hi ya baro ki kam jong u pharo hadin bo Joseph ula kelalong kum u prime minister jong ru Egypt hagatu kapor kita ki nyotli ki snam ki babha u Joseph ula lum la lang ya baro kwe ru Egypt ban lum haki thiar jong ru Egypt ban pendap ya kita ki nyu snam ki nam snu ki ban sawan hadin jong kita ki nyotli ki snam ki babha tam hapo jong ru Egypt kat haduba ki ne ki nyotli ki snam ki la penlong ya ki hman jong u Joseph ban poi sa Egypt ban lek wat kau napo jong ru Egypt namar tang na Egypt la ban yo kau henrei ki wei ki rikin om yo kau satya namar udon u Joseph badai hangneru kabla penlong ya ki hman jong u Joseph ban ya kenduk biang yo Joseph ha Egypt bat hadin begratip ya ki di sisa baro ba une ubriu udei u Joseph ubla penya ya ke Egypt baro kawai kila yam kila linyar namar ka jingle ka jongki bat hakaba khadu kila haban wanra ya ukpa bat yu para khadu jong u Benjamin sa Egypt namar ka hukum jong u Joseph kumta ka jinglong hok bat ka jinglong babha jong u Joseph nadu baki hman kila dino yu Joseph hadu ba ka tengah jong Potifar kala thap papatok
Kae kabla jia baro haga ying bendi. Bad kae kabla penlong yu Joseph banmi na bendi. Ban yang haga kap jong us imparo. Ban bata ye ka jingpos niu jong us imparo. Bad ban penlong ru ye ka rijib. Kari ka badap babyang ha ki di news nam ki nam sniu ka sirkai. Kadai tang na ka daw ba. Ublay u kentiu ye ka kerdan. Jong u Joseph namar ula snob hae. Ya ka ka bu Joseph ulale. Nadu ke por bu syadi hadu ba un kentiu gerdan ya gari ijib hi barok kawai. Kublai sibuntat hadu bi kendu hagu wei pat ke video.